Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u an Sunrise Pure Martial Arts joka ITC LTD la rakhi ka world music day ka batulong ye ka program culture ka Rympei ki surah police bazar shulong kablawan ra lang ye ka tem gabut ka culture ba ka jingi shim benda paidbah hagani ka jingi lang ka Sunrise Pure ka benda paidbah ya ka stila rika khongsni kum kanong mikmat brand ambassador jongka hakathan chati lamni kabalong ka sinjam ka bakongsan hakajingyar paidbah jongka company hameghalaya ba lawan Shimbentaru daki hek sarkar kentup ya Frederick Roy Kharkongo DBS Mukim bat B Rani Habakran hagajinya lang u Piyush Mishra Business Head Spices ITC Ltd ulo ong baga Sunrise ka kwa banraki ka culture kisur jingrai ba kemensium jinya long gawe jong ki paidbah Meghalaya ka janmiet kala khamsong chit lingba ki jingrai na ki kinhun Snow White bat collars ringkat ki jingye kop jingye shimbenta paidbah bat ki program jingye dei ba Sunrise Pia Castilla Rice Kongsni kala penpawi ke jing snowman halor kene ke jingye so bat ka Sunrise Pia da ka baong ba ka bam bat ka culture ki ki benta ki ba kongsan ban wanra jingye teli bat penne pensa ikiriti dustur jengkatan lingba kene ka program ka Sunrise Pia kala pen skambiang ya ke jing angnut jengka ban penkhan ye ke jingye dei ba nong thiet Meghalaya hakathan chate lamni lingba ki jingye lang gi barakhi ka culture ba ke jingong